Umentri rangba ka jela u Konrad ke sangma ha ka arpandai trik kalalingkan ulai kendu ya umentri rangba du kari u Narendra Modi. Banyak keren haluar ki mat ke baya day bat ka roy ka par jong ka jela bat haluar ka jingkar shan ka baya beteng na ka sorkar pedeng. U Konrad ulai kublai kerpang ru ya u Prime Minister Modi kumju ya umentri ka tanat kolshor u Gajendra Singh Shekhawan haluar ka jing menjur bat itho ik jingking ding juri ni Living Root Bridge kum ki jing tay ban yo ya ka jing itho na ka UNESCO kum ki jaka bahyar pateng ha ka perthai ni World Heritage Site. Paralog kum bab hiat baro baya ki jingking ding juri lapha kum ka jing terwa bathik na jong ka sorkar India na ka benta ka jing yo jing itho na ka UNESCO kum ki jaka ba phla ki bahyar pateng. Ngashim ya kan kabu ban ai kublai ya umentri rang badu kari u Narendra Modi. Kumju ya umentri katanat kolshor ki bala pediang ya kajing terwa ka jongi ong u Konrad ha kajing kran ling ba ka video. Ya ka kot penrung kerteng bala ai kerteng jingking jri Liu Chrai Cultural Landscape Meghalaya la IT ha Paris da unonglam ketien ka India ubadai u permanent representative sha ka UNESCO u Vishal V Sharma but Ulazare Asomo Ilondu, Director ka UNESCO World Heritage Center. Hakate ka jingya kendu ya Narendra Modi, laya kren ru halur ka jing penne ya ka jing kiyo jong jela ka than shate la mingi ki bakam ren ka jing beteng ka jing kershan ka sorkar pedeng ha ka jing beting ka jing pen kiyo ya ka EAP siling na ka benta ka jela ka jing pen roy ka jing teng ka jing pen ku bor ha ka plating ka bar ka jing pen tre kami ki program bepun snam ki batmu ban pen khlani ki nong rim ka jela ban kentiyo ya ka yok kan. Friends, as you are all aware, the Jinkinjari or the Living Root Bridge has been sent as the official nomination of the Government of India for the UNESCO World Heritage Site. I take this opportunity to thank the Honorable Prime Minister as well as the Honorable Minister for Culture for considering our nomination. Thank you.